Janmiat bakaman berbesar gefi bara iwei balaya poi syakane ke program kebangi ngi penyat matasi. Teni kong ning syam i ai ke jingsongu ya ublai teraikan rat. Namar klam mau ngi namla bandan hangni matasi man ngi namla ban pendong ya kane ke program. Deiling ba ke jingkar khu jongu na kata kada gi sala ban pendong kane ke program. Kabar ngai kublai ya ka Bimauri production ma idi mai janga idi producer but ngaru ngadi president janga Bimauri studio ya ai kublai yala de namar ngila so khan phama bagi yo ban penlong kini ke program namar ngi penlong kani namanta jongno namanta jong thi ki nang sang sinang ngai i bon bha ki khna jong ka sinang jongi ki badon ye ka sap ka ba pher nado ka bagi penlong ye kani ka syo kata ka khan riu tarik nadu ka khan riu tarik ngila penlong hai ibun baki kena ki bawan ki don la ka jong ka sap te lada mangi ngim penlong ya kum kini ki jaj program ki kena jongi kin sadin ki kena jongi kin sadin bat ki kena manta thioi ki bun bha ki ngop ha ki kam sniu te ngim kwa ki kena snong jongi ban ngop ha ki kam sniu la ne ha kini ki kam ha ka jingdi kubat kum ta te ikwa bagi kena jengi ki badan nya kasap ki bapher hakatem ka shat kaput karwai ikwa ban kentiu yaki ikwa ban kentiu ti na kata kadaw ngi penlong ya kani ka Laikor Winter Fest kani ka jing penlong jengi om tong bangin penlong tong menta usnam handrai ngin penlong man usnam ya kani ka Winter Fest ngin penlong man usnam na menta jong phi ki khna menta usnam ngi dangla ban penlong tong ya ka talent show ha ngi haban cancel no ya ka Miss and Mr. Laikor Mauri lum he na kadaw ka jing duna palat ki contestant kinong syem benta hendrai ki don pat ka fashion show ka ban ya chibet ingit skam balas nem ngin sayo ban penyaj pat ya ka Miss and Mr. Laikor Mauri lum he but ya ka Mrs. Super Mom, Super Dad, in sepenya la senam, ya ka fashion show jong ki kena, ya ka singing, dancing, in sabu da ka week, kata ka banlang shitayo la ni artayo, in penya ba kham he shushu ya kani. Kani ngile khnang na manta jong ki nong syang sinong. Te hani ka por, ngasiem mi ka kabu, bangan ai ka jingsongu ya i madu Johnny. Ibadai EMDC candidate ma ibala sponsor yangi namar klaim mairu ni namla ban penlong ini ke program tengi ai kubleiru ya i Big Sun Roy ma imamaksan bagi jukhot ye ibala no senyang yangi tengah ai kublei ya i Marit Arun ru ya ai kublei ya boro kitu ki bala no senyang syakni ke program kejongi kathong jongi kalong ba ngi penlong ya kani ke program mentas ni atrai piatip nem nakadaw you piatip nem bangi mod ban play ya ka school umde school ba puli ka school syapang katem kaput karwai ka shat hangtai hak sabilan te kitu ki kena lada don ki badon sap lane ki bakwa ban puli syapang kaput katem kum ki gitar ki drums ki DJ but kini ki ban puli syapang kini ki sound ki bangile mantas ki pila banwan kendu ya nga namar ya kani ka school ngin sapli no shen how new banai baar ngin sapli no shen taki kena ki bakwa ban wan puli saubha ban wan kendu lani wan ai kateng namar ba ha banai baar ngin pli no ya kani ka school kum ki kimi ki paru lada don ki khun ki kiti jong phi ki badon shisha ya ka sap wat buri henrai pha ya ki ngin kentiu mangi lada ma phi pha ki khun ki kiti shagi kade ka kamram jagi bangin kentiu pat ya ki khun ki kiti ki jong phi omdei ba pha asha pan puli ban ni bangin syuhikai tang bandap henrai em ngin buat dian mangi ngin penkiu mangi ki khun ki kiti jong phi tina kaliang jongaru nganam keren bun ketin namar ka program kadang bun ka talent show ru kadang don kidan hadu kat kendai ar pongut kini ki nang syem benta te tangkani hi bat nga ai khublei biang sa chisin ya phi iwei
kinong syang senang jang kalai kor mori lum he bapila ai lang ka keti kediang keti kamon bapila awan kenang syagani ka syu nget ba la sem senam pandangi penyat ninyo i kibril ban kambun susu ya kani ndai tangkat ni ban kambun susu ya kani kenang bangin yo ban penyat bun ki program nang ni sakman tetong kani ka kentin hi keblai sibun keblai si hajar ngo ban nganget skam ye pi baro ba pi wan syagani ka program jengi anda pila lek pai sying pinom sanut namar ba ka program jengi kan long ka best bhara ni sakman kandan ki DJ rumang ini syat lang siben ini le so bha sisin sisnam hasnang atau dainam dai ha ini le so bha lang siben ta la sam snam lungin sai kandu biang anda pila le phai syeng anget pin sedap da ka men siam ka pasau kemen hadu kata namar pa pila awan syakani ka syu gejongi te keblai sibun keblai si hajar ngo dana phi ban personal artli ki jingrai bar ka jingrai ka baning kong ka dai remember us this way. On the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You find the light in me that I couldn't find. Jump up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, boy, I'm trying to rhyme. We don't know how to rhyme, but down we try. But all I really know is you have gotta go. You find the light in me that I couldn't find. Jump up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
nam kacau tanpa mau lenai ai pernah nanti balai ngamareste cinem kakut ngantip masenda kasep ngatek lemput kadang pensyanya mau lenai